Kublai pi baro kani kedega dudarshan Meghalaya bangi priang sobai pi baro syakatup kubor mata ke janmit. Syaban paj ki kubor ki babnya ngini pechwai ki mat pakongsan. Ladep ban pen kre na kebenta kawat kabakat do jong ka election Lok Sabha an thep vote ha kisan punyo tili ki constituency hakeleng ki hinyo tili ki jilla bat kawai ki union territory la shai kasngi. Kurup katanat IT khatway spa kalor tingka kapisa ha ka general election hajar pusau. Thalan usembut Menteri Rangba ke Jilla ubah Preston Tensong ya kaseng VPP halor ke jingkentho ya kamat NHI DCL. Yap saungut na ka jingtua kendo ha ka shnong nong priang la yo ban say ya arteli ki met yap bat dang beteng ban wat saya arngut. Bat an ai jingbit keyboard penyai district ya kiseng san perthai ban penong ya ka jingyai le kemen jingjok ha ka snginyo vote. Ki kubor ki babnya ka jingelap ya ka election sya ka Lok Sabha kalapoi sya ka bakut ha ka ba kawat ka ba nyo bat ka ba khatdu kan sedang lasai kasngi ha ki san ponyo tili ki constituency ha keleng ki nyo tili ki jilla bat union territory. Ha kane kawat khatlai tali ki Shuki ha Uttar Pradesh, khatlai tali ha Punjab, Khandai ha West Bengal, Hinriu tali ha Bihar, Hinriu tali ha Odisha, South tali ha Himachal Pradesh, Lai ha Jharkhand, bat kawai ha Chandigarh, kin sa pendong ya ka jingthep vote lashai ha kapor hinyo bijemen step. Katanat income tax kalayo kurup Khatway spa kalor tingka kapisa bat ki ksiar ki ksa hapadeng ka election Lok Sabha kat kum ki telong kubor balayo lum kane kalakot syaka shispa prapo ar na ka shispa habaya nujor bat ka jingyo kurip ha ka election hajar khat khandai kabalong lai spa khandai pho kalor tingka. Unong yalam kaseng NPP bat usembut Menteri Rangba ke Jilla ubah Preston Tensong ula thalan ya kaseng VPP na ka benta ka jingkentho ya ka sarkar halor kamat kabayadai bat ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited lani ke NHI DCL da ka baong ba kaseng VPP kamdan jingtip AA syapang ki jing ba ka sarkar ka haban ya lingba ubah Tensong ulabu jingkliru balada ki nong yalam ka VPP kitip ne halor ka jingdon jong ka land tenure system kabalong kaway na kidaw kabala penslam ya ka jing pendep ya ki babun tali ki projection asurok. One of the agreements says that until unless NHIDCL handed over 90% plus of the land, the required land, the contractor or the company will not be able to start the project. So I would like to clarify here, within this month, I'm very sure state government will be able to hand over at least 90% plus of both the district East and Riboy district, and I'm very sure again maybe by next month the project will take off. Saungut ki briu ki ladu no yala ka jingim ha ka jingja tua kendo ka bajur ha ka snong nong priang ha sora hinin kasngi ka sub divisional officer jong ka sora civil division ka Sonali Verma kala pentip balayo bansai ya kawai ka met yap hinin kasngi bat ya ka baar pat lalap menta kasngi da ka baong ru ba ka jingwat kadang beteng na ka benta ki met yap ki basa. Hakaway pat kalyang Menteri Rangba ke Jilla u Konrad ke Sangma ula penpau ya ke jing sosi halor kani ke jingja bat ula betha ya ki bor penyat ban pelait kloy ya ke jingerap pisa syaki bahayeng jong kini ki bayap.
Kibor penyai distrik jongka East Khasi Hills kilarai ban sha ya kiseng san perthai ban penlong ya ka jingyat pajba ha ka snginyo vote jongka Shillong parliamentary seat ha ka Southrik ujiliu bat ya ka nikarai la shim ha ka jingyalang bala penyai da deputy commissioner USC Sadhu bat kiseng san perthai baper ki kertong bat kinong mi khmat jongka sinjuk kinong sin charge nong kabri nyotrep ha ka kamra trai kam jong u menta ka sngi We have taken enough measures to ensure that these victory processions should not turn out to be should not lead to any of the untoward incidents. So that kind of measures we have taken by in fact closely working with all stakeholders, including the political parties and traditional institutions and other stakeholders, so that we will ensure that no untoward incident mars our entire election process. Da ka jing sokya halor ka jingkiu ki nong khai bat ki nong di drugs bat ki kam bamman hakathan u MLA ka mau karwat iba Renington L Tongkar ila khot da ka jingalang pajba hakashitarik ubnai jiliu hamau karwat community hall ya baro ki nong shimbenta banyatai halor ki tekimat kajing thmu bakong san jong kate ka jingalang kalong banya mer jingmut shapang kilat kilinti banyale persha ya kajing sapriang udrak iba tongkar ikermen scam ba kate ka jingalang kanlong ka basai so bat ikermen ru ba anla ban syam ya kilat kilinti ban khanglat ya kajing sapriang jong udrak ni dah terpat dah jisukhia ba pinwan khnang krigebiting bangin yo ban ya tai ta ban ya ajing mut ya kene ko wi kajing ka bakum ka dong ka than ni mat menta ba kata kalau kajing jelai jong udrok jo kinong di drop bat kinong khayi drop ha ka dong ka than ma kurati bar ko wi ni khop wi wer ya pi pinwan khnang krigelang emang gidon kamp ya kajing ajing mut ba ko don ya pi ba kum ka imlang ka salang kum nong ni ya khon ban lat ya kene kajing ha ka bakila bon ki family ki long yin ki long sem ha ki shnong ki thaw per ki balamat ki jinge da ka jingam jong ki khon jok ki ban ngam ha ka jing mlin jok ki jing di drop ka Khasi Students Union mau karwat circle menta kasngi kala kentu ya ki samla khamtam ya ki tu ki samla ki bladep puli ki bampat yo kam yo jam bakin shim ya kalat ka kabu na ka Industrial Training Institute lani ka ITI mau karwat bakin yo jinghikai na ka ni ka jaka I training ka badang supli dangsyan ka ITI mau karwat kan sesedang ban khot application nadu ubenai naitung arhajar arpusau bat ya ki kelas 4 an sedang nadu ubenai nailur arhajar arpusau Din kajing pli ya ka Industrial Training Institute jong ka Southwest Kasil District apo ka Silong Sakwang na kaliang jong sai kala yo ban budin ya kani kam ba ha kajing ya kan jing budin ka sai yo ban ya kendu ya i Director of Employment and Craftsman Training Silong ba ha kajing kudu bat i na kaliang jong i ru ila kular ba ya kani institute insafli insafat application no pada bulan Julai tahun 6 buat ya kelas ni ya kajing pertubit kajing hikai akan ni institut kin sedang no bulan September buat kikus ya mentahi kin sedang santeli Hamanipur kajing shlai kadang yai beteng bat wan ra shibun ki jing julor kasor impal kadai kabala syakta bha na katai kajing shlai lai ngut ki briu ki lakhlat no na katai kajing ja shlai bat iwei pat idang ja rangai ki sipai ki lalet bandan bentalang ha ka ban yarap ya ki briu ki bala syakta la yalam no syaki jaka yada ai jing yarap Haringkat bat ka perthai barok kawai ya ka World No Tobacco Day la rakheru hakeleng ki benta jong ka jela Meghalaya menta kasngi da ka babut ya ka phang pedeng ka ba menta usnem jong ka jela ka My Meghalaya Tobacco Free Meghalaya
Kiskul baper hakeleng jong ke jela kilaya yai rally bat penong ya ki drama lingkot haki sorok ba lakumba shibna menta ban pensa priang jingtip syapang ke jingkta basniu jong ke jingbam lani di duma tu ngini khmi ya kani ka khubor. Quit tobacco, quit smoking, ki longkat tu kat ni ki tin pira, ki balat ho ki plakat balara de ki kena puli ha ka jingai rally ha shalong, Khasi Anthony's Lower Primary School henni kasni kala penlong ya ka jingai rally ban kentui ki pat ba ban sange no ya ka jingbam ba di duma. Kat kum ka jing pen sngo jong headmaster jong ka school I father Rafael Tham ila bu ka jing karpat ya ki kimi ki pa bakin petho ya ka bam ka di baki kon jong ki ba man la ka singi tamda dan kame lada ni hale ki khna ni hale ki kimi ki pa nei kitu ki khna ji bale da ladi ka khamna ma ka jing jong ki ba kani kalang ka jing song thu jong ki ya ka jing sni jong duma badia kajing dan kam na gamta chuki ban kiar ka bala na kijimbam na kajing di Hagaway pat kalyang ko office ng district health and medical officer nongpo haringkat bo district sports officer Ribhoy district henni kasni kila penlong ya kajing mare ka ba nyo kilometer na dulong nar sa NSCA indoor hall hanongpo kumbashi spa arpongot kinong mare kila shimbenta ha ka marathon Haga jing keren jongka I Dr. Andy Mauri I balong I District Nodal Officer jongka Ribhoy I labanjur halo ka jing sniu ba ka jing kta jong uduma. So I would request teachers, especially I know that under the SSA there are the social health welfare ambassadors who are teachers and have a major role to play in terms of health, in terms of not only health of the children but health of the family altogether, to think about it. And tobacco is one way you can help to improve not only the well-being of a child physically but emotionally, mentally as well. Kunju hamau plang ki dan baro shispa arpong kini shimbenta ha ka marathon wala penlong da ko office jong district medical officer haringkat bagi senjuk ki hima arliang wa umnya mau plang welfare society ban raki ya gani kasngi Kinungi shimbenta ha ka senior kategori ki mare inyo kilometer na lat mauring shamau plang kat bagi bashi pau hadu kat san senyampan ki mare saw kilometer na mau ngap shamau plang ino mare ibalatemen imi it keman walang ila syapan ke burom da ka kusnam bekerpang Hakaway pat ke program la penlong ya ke jingya ke fancy dress ke bala penlong ha science hall nongpo ringkat ke jing sam ya ke kubor halo ke jing sni tong uduma ikong AR kenta ibalong I assistant deputy commissioner ila sam ya ke kusnam shekin jom jong ke ni ke jingya kom Burio report DD News Meghalaya Mentapat ini pet ya ke jing long jing man ka sun benang hanong ba shilong Kajing shit kalong R.0.R degree Celsius per kajing kriat kalong 0.0 degree Celsius kajing sngam ka haw kalong prapunyo na kasyas pa men step bat 0.0 na kasyas pa janmit kajing hap slap kalong R.0 mm bat kandon kajing hap slap bat kajing tit upper that haki babuhon ki jaka Syaka bakut jong katup kubor ngin ya pe biasa isin kimat pakongsan Ladap ban penkret na kabenta kawat kabakat duk jong ke election Lok Sabha. Antep vote ha ke sanpo nyau teli constituency ha keleng ki nyau teli ki jela pat kawai ke Union Territory la syai kesngi. Kurup katanat IT katway spa keluar tingkah kapisa ha ke general election arhaja apusau. Halanya usembut Menteri Rangbak Kejela ubah Presun Tinsong ya kasang VPP halor ke jingkentho ya kamat NHIDCL. Yap saungut na ke jingtua kendau ha kasinong nong priang la ban layo ban sei ya artli kimat yap badang benteng ban wat saya armut. Bat an ai jing bet keyboard penyat district ya kiseng san perthai man penlong ya ke jing ya le kemen jing job ha kasngi nyau vote. Te parlok katungi la poi syaka bekut jong katup kubor jingi meta gajan met haduk mengidai syam yang wat pila syai kasngi kublai pi barok.